Kublai pi baro at ngapdiang snobhai pi shakani ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parolong man ka por banga snap ikani ka jingrwai ka plathaw. Dei ba SF melim ngam bat ruai ka kwaya jinga seng samla abalang Presbyterian pungsanyang hakasinot samla arjar arpun riu. Jongka ki japi sinot samngi ki kantin chong sabai bat surjing tem bat jingrwai bat sngomalung. Kasyo ikajimut jing perkhat abang sngam na pusan ban na pensyong dor ya kajing kia tau kajimut kebadan haka parlok hanga shimet ikantin jong kani kajing ruai kita ngam sheduk ki klench ing bat ki shon sharp akajimut jing perkhat kum ukhot bat ulong kapa bon sin na ja umman abang sngap ikani kajing ruai kapapen kan mau ya nga chapang MEI BEI jonga ikong ibi meri papang bam kwai hadwaru blai parlok ukhon klem kpa ngamla klem dapen pau shapi ba kani kan jingrwai jong iba melim ngam kara bian dinga sachisen shakitu ki por lakdang long kum ukhon samla ubaju he tu san dekat tang bat MEI kani ki yarap yanga ban su thu yakati kodor jong MEI hakajing jonga deleng ba kajing sneng kajing ram nanti jong i rengkat kajing dekat kajing blai banga job yakiting yanda kajing rengkat kedan ke burom at kanam kum mengalong menta tibalong pat kajing sok kajing teman hakajing nok teman jong MEI padlok ada pedeng kajing dok ke bajing jata sam MEI i habang ya ba ya sibon dilai rai ka kajing Henry kum kalong kami ke badresi tom bat sinya teli au blai ila la pat ban ket yak ng kor ka bakia marway kan tak tang ban dap ban biang ban penang pun starting ki kon ban bata ka ka dol ka padam tam jong ka ti MEI bon sin habang pet bi ka man sem kon kam ju angan am haki ting thala jok ka pathai ki bat hap man penjat yak long pri man pri jonga kum MEI ba pun bakha barabo ikwa yin ki kon ban long pri man pri ijupan kan mau ro ka ba ong kon bakam lele wada ada MEI jong pi hapan cha ya kasni usnap dai tang ka wai kon ka bang ki nan tinapi kum ka kni ka long ba pin tip play pandai tip sni ban dan akon dan burom tang ba ka pathai kan burom ka liang ya pi ban ba pin long ro kum ka tin sok jing kan ba ka thang sngat haka tin jonga nang bangan na ban syong pra syong shang haka pathai oi haka jing trai shi tom kum kolong kami pa marwe ida trondot kamet ka phat de chuma perkat de ka jing dok ba chi so jong i ka pelong i MEI ba i panchan para bos ublai parlong MEI i long ka sa ka hatam iba ju ai man sem para bor ni kum ki khon man ka jing ka ba pha kum ju ro bangin nang yai bangin nang ban ieid ban burom ka liang ya ka jing ka dan rong ka jong i de na ka ta ka da kum khon wa de ki jing du na ki ba ko aju persyang ban long uba kongo srengi ban tracy tom klem kan rampien na ki jing akal dia jong jing tang bangan pensok pen kemen ya MEI pada pedeng ki jing ki jing jenjar ba jing si tom bi haban man ak jing do nama kum ki khon kata kari ka kamram jongi ban pensok pen kemen ya MEI ipa la jong om ban pen jenjar so sat ya ka jing jong ki MEI BEI pilong shisha kum ublei ba ar ka jing jonga ukon MEI ba da pin don show asna ka dik pathai ro ndengan yai pertu shirta ki parok ka bhatam ka pile haka jing jonga kum ukon nan yai kan mau e pi MEI shi junom an ngan ri kan dong ro tin sneng tin crown ki ba shong ro jong pi da ka jing ne bu ublei rang kat bat pi na pleng dang yai kan khu yang ukon kum ju ro ya men ki para ki khon ki su ba ki ka san baro MEI kum ukhon kamdei kanu kalian ne kadika kamlam kaba red bang pen bit pen biang kat bang la yaki jing don kam jong pi ka jing hoi MEI na kamen bo kum ukhon ngara long shisha ka jing so jing kamen da ka jing ka kui ka jing jong pi haki ban bon ki banta pat kani ka dei ro ka kamlam jong baro ki khon ka ki ban de phai ki jong ki pa ki bari ki basuma ki ba pen pan san ni kum ki khon na do bagi dang ren hado bagi san ranang ba de sipon pa SF menengam yakni ka jingrwai ka bakit jumut jong pi at kum ju roi ka kwaya ju ka jing seng samla balang Presbyterian pungsanyang ibrar wise ng tanat yaka haladi marway
ngam dom thli chu ban batai hado kat nu khali ka jingwai jong phi ka ta e man sim jonga kum u khon bat ka ai man sim ro bang nang yai im tip blue tip lay kum ka jing tai mat hi MEI ba e bat ba kam long ro ka burom om tang ya bi ya ka yin ka sam ya ka im lang ka samang ya ka ri ka zai bin riu nei kham tam e ya ka burom jong u play ba krau u ba ka shakri ai ba ka ni ka jingwai jong phi ba man lem ngam kan nong ka khobor ting sneng ka ba dei por e kaban sning ban kan tu ya barok ki khon shenang bat kan thei kam tam e ki khon chok le kan chok bahiran manta i ba pen i ya ki dak ki shen ba ka sedang ban du no ya ka jing e timi ka jing e pa ka jing em jong ki kam tam e ya MEI ba pon ba kha ngai skam ba kan ka jing wa jong pi kan kar siu thia ya ki khon ba kin e kin burom ni lai jong MEI i pa long kat pa long ro knang ba kin nong bri bon riu ha ka pa thei par long tay bat ngam pai ki tiet jong ka lik jingrwai nang wa pen sung tho ya ka do ka jing jong ka ha ka jing dei bat ka jing im jing long jong phi jong nga kum ki khon pa da ki mi ki pa sing ba ro ban ai ya ki jing kan tho jong phi le phi siam ba ka jing wai ka ta si sha ya phi kum ki khon kum ba ta ya na sinan u play un ka khui sika de ya phi ba ma lim ngam nang ba phi nang shai nang klai ba nang na ban sna shu shu ya ki wai pat ki jing wai ki ban nong ka jing ka khu ya ki lang sa la Paralog play shibon ya kapor chong pi singa ba wat glad ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video